Halor Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kawasan kisah samla Shillong City, harangkat ke Jingma Trelang bat ke Hiv-Aids Control Society, kelapin long ke awareness program Halor ke Jingma Jong ke Jingjilai ke Jingdi Drok, bat Jing sapriang uknyang Jingpang Hiv-Aids, ya ke Jingpynshai padba, lapin long ha Government Boys High Secondary School, ha bagladan ki Khynnah ki manado class 8 ha do class 12. Ha ketika sengi nak liang ke sunjuk, kelawan yelam di resource person, kita kilong, Dr. Rika Lamar, Dr. Maxwell Lingdo, Bat Trot Sing Suchiang, Samla Isaac Surong, Wayne ke Samla Ublangop, Bat Kelar ke Jingdi Drok, Bat ke Kinhun Jong ke Hiv-Aids Control Society. Lapinnya ke program di Samla Rang Bat Semper Ntathiang, Bat buat ke Jingduai ni Samla Banlur Lingdo, Bat Kumjo, Ladondu ke Jingkran Lingkot, nak liang jo Vice Principal Jong ke Skul, Sir Victor Karbengar, Chairman Jong ke Sunjuk Sing Samla Shillong City, Samla Rang Bat Penshai Bok Lang Ding Do, bagi kintin kublai ni Assistant General Secretary Samla Krau Perkat Mensong. Nupat ini bagi prevent yaitu HIV virus. Ihapan practice yaitu ABC. Mau kata abstain from sex. Be loyal la shai la sisi la dan lock makanya Shong sa betang bat iboy mo hindi ban legislate C condom use bat bangin ban dan kini multiple sex partners mo but we have ban avoid ban use drugs nang ban lain lam ni HIV mental ni lupa lada recovery udan HIV HIV is it curable? The new HIV non-curable. It is uncurable. They happen no happen in the way. The way happen your civil hospital antiretroviral therapy. That would be anti-medicine. You need the way happen in lifelong in the young happen in bed. She happen deep in the white. Kung saan along ba kajing ya dam kung kani ka awareness program ni kani ka jing ai jing tip ya na kalong ba kanang ba Khynnah kin tip sepang ki kita ki Jingma ni ki jikta Jong ki drugs ka jing injoki kunjuru kapor agaju kapor ni ai ki jing kai kebedai berkata kajing tibip ni kita ki skills bikin la konten aba ki shatwa yakini ki jingdi pingo ai te ni ba kani karata Khynnah Skul ni ong kata ka adolescent age kadai kata aba kidan na kata kajing kwa antip yaki no kata curiosity but aku jo por kata ban kwa ban mat ni ban experiment yaki te namar baki long hakani ka vulnerable stage te habiyadai bat ka drugs ni kwa ban ai kata kajing tip ka bapaka ndai tang ka ba ki asno nang me nang the kijing tip ki ba penyalam yaki shakijing bakala kita ki myths ne ki misconceptions ki ba ki snow ba ki drugs ki aka kajing bhai ki kum ka ba kila ban kule kot ha kila ban concentrate ha lani kila ban snow tunnak ne enjoy yaki ki bakile jing enjoy ki kini ni kwa ban pindo tum kini ki jing chu pakhat ki bayalam bakla yaki but haju ka polu ni ai ki jing shai ka batikna ka belong scientific ka ba kinyo ka jing tip ka ba paka but lumba ka ni ka jing tip jong ki sipang kajing snail, jong ki drugs, ni kajing kta, jong ki drugs. Ya kamet kapat jong ki, bat kunjuru, ya kajing yadai jong ki, hayin hasam, bat kunjuru, haka imram salam, kamtam haka pule, dangli jong ki, aba kila ban
no ke Jingpynshai ni kila ban drop out na ke Jingpynshai Jong ki pi bun ki jing snew ban kong e banong nakaleng jong droks pat bun ski wi jing snew ki bon ban kentui khna ki jing snew ban ba bon kentui khna kele e bun ki jat kam lait nong droks su kin don ski wi ki jat kam ki ba kumta hen tin kulumar ya ka jing pinya skul ke jong ni ki ya lat ki an ki talun ki ba la pinya to skul te kajingwan jong pi Halor kini nomor piwan Halor ki sautli ki issues mo ki main issues ki ba banyarap sisa ini kena skul lamar ni ngimdan counselor ngimdan kita ki bala along expert de wala kino hikai di dan kino hikai bala along expert kadang perlu ban penyat baik penyat nanti kena de kimde ki bala pas satu kala kan tang kapsim ni le ki jingwan de ki dus person jong pi dan ai kan ka awareness program matar si ngai bala along ka ke ba seso ba jingman to sikate e kena skul ki jong ni Kermen lu buat nami sakman penyo ban ya sikui ke skul lu petang ni kene ga jat ke juga program khnang babaro ki khna ki jongni kinyo ka jing mentoi mathai komentaru skul ni ki khna kla pe phang ni ki issues ki ba pla ora ki ba kam nam te khna skul ni e kawai ru ngapai ani ba ki bon sha ki jing e ki ba khna skul ki kandu jing e na ka pos kam tam gan ki jing e dai gan ki jingdi ki bosneo ki ba ki tip ni tau drok so the way hi ba long no baka anti ki ka jing anti na ni khmat bat idan kam hidu kum nu pesaku ki ka bedai sepang jong mi jingdi ki ni bosneo bakta ya ka emlang salang bat ya kalau wi na jong ki nak skol hi ran kam banyak anis khmat ke kawai ru ngapai ni ba ka kum gan ka juk menta ngapai ka sapa ki bon ki jing e bon ki jing e ki dan kam kan ni man ki school begin book ni ki counselor te ngapai bahan ni po government school di padan ki ja counselor ki ban batai ba maka kum gan ni ga generation bamta gidan kam ki ban batai ki bakin tep ba ke ai kelinti ka ba te ki de banyak smat ka ba ba ai kelinti ba ki di ban kadanga dian begim di ban kin jam smat te ka ketu ya ga keyboard ki badai ka ba Halor ba kin dabu ki counselor hamana ki school ki ba kalau ka jigrap syai ki Khynnah ki ba dan kam ban he balsan ba dan kam ban tip ya kelinti ya joki nang ni smat Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na maulai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra